Parlok Nongpoh, Pijinjar Haying, Hadukan, Ne Hajkatre Jongpi, Phun Sha Karo Water Supply, Ngin Penpoi ke Kabakut, Kababang, Bat Kabasinyam, Phun Hau Number, Pranyo, Saunat Not, Henriu Nyolai, Phun Sepi, Penpoi Bai, Hajing Pima, Dukan Pima, Jakatre Pima, Penpoi Beise. Banang se shushu ya kisap jong samla ki balik pentibit nyelade ha karwai bat katem ha kawai kisilem ai jihikai ki balatip kum ka Rainbow of Sounds Music Academy ka badan hak Shillong Maubri hari Bhoi district ki bor penia jong ning school ki labu ban penlong ya ka Tamasa ban khot ya ki pajba banwan saki ya ka jing tibit jong ki samla ki bawan cha ikai ha ning school ha ke Tamasa ke baon penlong ha ki Sngi Lynter kata ha khat sau bat khat santri ukula langkot arjar arusan ha Madan lekai jong Shillong Nongrim Nongladaw ke baon sedang nadu kapor khat ar baje siteng Sngi ha ki tiga Sngi kene jing penlong ye kene Tamasa ka deru ka wei na ki bynta jong jing hikai ya ki kena school ha kene silem ai hikai kenang makin silur ban yang ha ki rensan bat ban roi ban tem shushu nalor ki kena school ki ban sarwai ha ki tiga Sngi kum ki jingai mansim kinwan poiru ki nongroi bapau jong jela ki ban sapen bernya ha ki tiga Sngi ki bakentop ya ka kunhun roi somersault wan bha concert ka kunhun dejolis DJ Brian nalor kini ki nongroi bat ki nong tem kin don ru ki jing kop roi ki jing kop chat lane ka singing and dancing competition ka jing kop peni jing bhabriu lane ka beauty contest ka fancy dress badru ki stall ki ba on sawan ra ye ki bam tan rai pat ki jing di tan rai ki bakwa bani simbenta ha ki ti ki jing kop ni ki bakwa ban tip company kila ban phun sha ki nong panyat ha ki number khandai lai henriu rrr pra iwe henriu bat pranyo khandai sau iwe lai sau san non Kublaya pi baro ni na ka Rainbow of Sound Music Academy ni shimya kene kelat pan ai kublay snam thamai basuk pat bakmen ya pi baro ni na ka music school ngin penlong ya ka music festival ka bakar teng kisur Halang festival ka banlong arsni kata ha ka khatsau ba khatsan terik January ar hajar ar pisan pat ka jaka kanlong Madan football Nongrim Nonggladaw ri Bhoi district pat kin donro ki nongrai ki ba paunam jong ka thain ka jongi kum ki somersault di jolis wan bha di Brian bat kiwe pada khatsan terik kandon ka beauty contest lucky draw hausi bumper ka basilak tengka food stall bat kiwe kum tangi wer khat sngewbha pi banwan cha ka festival nang makan long ka jing persian ka music school ka jongi na ka banta ka jingtip ka bakham nya sa kontak ki kini ki atli ki phone number kum tangi wer khat sngewbha pi banwan cha music festival ka jongi kum ka dak jong ka jing persian lan ya ka music school ka jongi pat ni kmi Lynter ba pinya poi ha ki ki sni ha ka khatsau ba ka khatsan terik kum ngai shibun Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phun Sngi ni ai wai shapi pranyo laiwe khandai henru iwe ar nyolai